kat berkakenhun Thaw MLA barim jangka nongkrem constituency u Ardent Miller basayomot ya kakenhun san perthai bathamai kapala tip kerteng kum ka voice of the people haka santarik mentau benai risau ar hajar ar phoi hakani kakenhun san perthai bathamai u ba Ardent Miller basayomot ulong kum u president u Dr. Karen H. Shen u bari unong hikai ka St. Anthony's College kum u vice president u Dr. Ricky J. Sinkon u bari u assistant professor ka Nehu kum u General Secretary, u Dr. Bats Merbo u bari u Assistant Professor Political Science jangka Synod College, kum u Assistant General Secretary cum spokesperson bat kiwe de. Habakran sikila pathai KHUBOR hasiti hadhaba u ba Ardent ulaya tho u ba ka jingtmu jangka ni ka sengsan perthai ka bathamai kalong ban Wanrah ka Jingsynshar ka ba Khuid ka ba suba. Rirang ba kibadan ya kamensim ka ba sukya Yemla ban shu kaprib lani ban pai no dendet ya kai kabangi I ya ke jinge ke jinglong ke jingman kabadon hapeng jungi hagani ke JYLLA kumbagaro menta bat kumbangi ngitip paro baga JYLLA ji ka la kenjo sampo snem holi usnem banwan aga jinga linti ka jong ke JYLLA ndrei kalong ka basmusi bahabangi pai syabaro kiliang I baga JYLLA kajungi kahiar arsu te namar kani ke jinglong ke jingman kabalong hagani ke ri ke kajungi namar ke jingbam don jong kata kamon ke baskem jong kita ki nong yalam ginong sinshar kajungi bat ru ka jingbama jong ki seng san perthai ki bala don hagani ke JYLLA kajungi ban Trey kat kum ke jing ang nu ke jong pat ba mengi kum kiri rang ba ngilai rai bangin Thaw no da ka wei seng sign perthai trairi leni riru ka batmai but on khot kerteng voice of the people party leni lingkot VPP bangin la Wanrah ta ka jingkala ka sinshar ka khara tika jingkar pat ka jingi ye ki pat ba kalong Wan bani shim bentalang, wan bani don bentalang. Hak ban Wanrah ya kata ke jingkala hak sinshar ka khara. Bat ni rendu da baskem ka bashal. Baga jingjit ke jumpi ya kani ka party ka bangi ngila penpara hak ni kenti ke bangta. Kade ke jingjit ya ke jingkala ka bashisha ba ka bapura. Namar kampat judan watang si sendu nadu bangiyo ela ka jong ka jingkala bagi paiba. Nadu bangiyo ela ka jong ka JYLLA bagi paiba kin Wanrah ya ke jingkala. Datang apa JYLLA Meghalaya bam judan kata ko ngi onga ka tin no way ka anti incumbency factor te I can ba kani ka kenti mata ki pa ba kin Wanrah ka jingkala ba kanong sha ka jingkala ka bakura ka jingjit ya kani ka party ka ba thmai ka bangi kula ka deiru kata ka bangin Wanrah ka sinshar ka khara ka bas khot ka ba khmane kata ka thong ga jingi ban Wanrah ka sinshar ka khara ka khot kani ka jingjit ka Wanrah ru ya ka strong leadership ka bangiong strong and decisive ka bumut ba kinong elam kibaron ka sarkar kila ban shime ka rai bade ban rai haki kep ki ke bangi ba ki sarkar ki la ban shime ka bakum ka takara but kawai ka ba